Hashwa ba ka jingïalehkai kan sa kut noh, ïarap hi ka kynhun jong u Firmino ïa ka kynhun jong u Cristiano Ronaldo na ka jingshah rem ha ka Saudi Pro League. Jop suk ka Borussia Dortmund ha ka jingïalehkai jong ka Bundesliga. Pdiang sngewbha ïa phi ki paralok kiba ju sngewtynnat ban peit ïa ki video ha kane ka channel. Ha ka jingïalehkai jong ka Saudi Pro League, hapdeng ka Al Nassr pyrshah ïa ka Al Ahli Saudi. Ha kane ka jingïalehkai, ka Al Ahli Saudi ka la pyllait hi ïa ka Al Nassr na ka jingshah rem ha kane ka jingïalehkai. Haba phai sha kane ka jingïalehkai, naduh ba sdang haduh ban da kut ka jingïalehkai, ha ka kylla step baroh ar tylli ki tim ki la kut noh da ka jingïakhait. Ym don ba lah ban pynkhih ïa ka jar. Hynrei haba wan ban ïalehkai ha ka kylla kaba ar, ka Al Ahli Saudi ka la ïoh ban pynkhih ïa ka jar lyngba u FKC ha ka minit kaba 57. Lyngba kane ka kol jong u FKC, ka la dei ïa ka Al Ahli Saudi ba kan pynlem ïa ka Al Nassr ha kane ka jingïalehkai. Pynban hashwa ban kut noh ka jingïalehkai, ka Al Ahli Saudi ka la ïarap hi ïa ka Al Nassr ban pyllait na ka jingshah rem ha kane ka jingïalehkai. Dei lyngba ka jingbakla thep hi u rangïalehkai jong ka Al Ahli Saudi sha ka kol la jong, kata u Al Huraiji, ha ka minit kaba 99. Kumta haba kut ka jingïalehkai, baroh ar tylli ki tim ki la ïasam da mar 1 point ha kane ka jingïalehkai lyngba ka jingïakhait jong ki da mar la 1 kol. Katba ha ka jingïalehkai ha ka Bundesliga, hapdeng ka Borussia Dortmund pyrshah ïa ka Heidenheim. Ha kane ka jingïalehkai, ka Borussia Dortmund ka la lah ban pynlem ïa ka Heidenheim da 4 la 2 kol. Haba phai sha kane ka jingïalehkai, ka Borussia Dortmund ka la ïoh ban pynkhih ïa ka jar ha ka minit kaba 11 lyngba u D Malen, ha ka minit kaba 17 lyngba u Adeyemi, bad ha ka minit kaba 39 ka Heidenheim ka la ïoh ban pynphai 1 kol lyngba u Peire Ring, bad ha ka minit kaba 41 sa shisien u Adeyemi u la ïoh biang ban thep ïa ka kol na ka bynta ka Borussia Dortmund. Haba kut ka jingïalehkai ha ka kylla step, ka Borussia Dortmund ka la tam ïa ka Heidenheim da 3 la 1 kol. Haba wan ban ïalehkai ha ka kylla kaba ar, ka Heidenheim ka la ïoh ban thep ïa ka kol kaba ar ka jong ka lyngba u Emre ha ka minit kaba 74 lyngba ka penalty. Bad hashwa ban kut noh ka jingïalehkai, kata ha ka minit kaba 93, sa shisien ka Borussia Dortmund ka la ïoh biang ban pynkhih ïa ka jar lyngba u Ikan kaba wan lyngba ka penalty. Bad haba kut ka jingïalehkai, ka Borussia Dortmund ka la lah ban pynlem ïa ka Heidenheim da 4 la 2 kol ha kane ka jingïalehkai. Khublei shibun ïa phi ki paralok kiba ju sngewtynnat ban peit ïa ki video ha kane ka channel. Ngin sa ïakynduh pat ha kawei ka video. Khublei shibun.